ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta gesngi habangi posan ya ke gospel ke ba ngidang suyos ngau ngilaban yoi kawe kajing em bat kajing long kajungi kibreu kapaneng kong kadai kajing kuwa kajungi ya kijing long kijing em jong kanek perthai kaba ar pat kajing kuwa jong kajing em ha kajing em mensim kajungi kajing kuwa kajing don kajing em kajungi hakaliang jong keperthai bar kumjuru hakaliang jong kajing em mensim kubang yong kepareng worldly ambition and godly ambition kibaro atali kine gidon ha kajing em kajungi kibreu iwe paiwe don bula abanong bangam don kata kajing kuwa kajing terang kata kajing angnut ya kaspa kapau lane kajing don kajing em jong kane kaperthai bat don bula abanong halade marwei bangangam don kam yakine ngakwa tang kajing em mensim ngakwa tang yoblei ngimla abanong ngitip mamangi kibreu kibasong kibasa hakana kaperthai ngidon baro atali kine kajing kuwa kine kajing angnut hakajing em Jongana kepertai berkumjuru hakajing em kum kikun Kristan kabangyong kajing em mensim ane kajing mentoy hakajing em jungi kum kikun Kristan kane kajing hikai sisa kabamanga mapi ngide bansim hakajing em kajingi kabaman lakasngi ngiyoi habas dang jong gospel uji su kat bau dang yai lenti rengkat bat ki apostol kajing mau keren sepang kajing sasitom kajing ukran sepang kajing yap kajing ubataya ki kumno hadin kajing sasitom bat kajing yap kajing mau unmipat na kajing yap niyo iba ki apostol kajing kisenran kajing kimla sneutu ne sempang ya kane kajing kurdor jong kajing im mensim maki kim snutu ya kata kajing dun kam jong kajing yemen sem dai na mata kadau ba maki kim la basnutu ya ka ei ka ba jisu ubatai ukren sapang ka ei ka banjia hau baro kini kajing jia ha kajing yem jong jisu sapang kajing ja sitom kajing sapang kajing yap kajing bad kajing mipat kajing kadai akaliang jong kajing yemen sem hanrei makipat kidap da kata kajing long breu kajung ki kim sim labas nutu bat kim not ban keli ka kamon ayu kane kajing sasitom kane kajing sayap bat kajing mipat kajing u den mata kadau bang yoi habau jisu kren batai ki sapang kane makipat para maki kiatainia manu bakrau na padeng jungki umno ubahe na padeng jungki umno uba kam don buram ha pedeng jungki kanai kadai kajing atainia kabangi i ha pedeng jong ki khatarngut kisenran ki jong ujisu sngutu ya kata kajing bom sngutu kajungki ujisu tip ya kata kajing atainia kajungki katba gedang yai lenti hanrei usngabjar habal apoi haying ngiyos ngau ba ujisu ukliyeki pi atainia ayu mene halenti kim sem la ban jubab kiting ban jubab yu jisu namar maupa ukren sapang kajing imben sem makipat kikren para maki sapang kajing mentoy halade marwe den matagad nyoi bau jisu uang yeki kine ki kentin ki banengkong ki bang yos ngau haga gospel ke bamanta kesngi jar bokwa ban long banengkong udei ban kenyelade uba khadu jar uba kwa ban long uba nengkong ude ban kenyala de uba khadu ko hanmen ko para kajing im kajing aga jung pi lada manga ma piru ngidon ha kajaka jong kisenran jung jisu klempep habang ya tainia manoba kraw na padeng jungi manoba kraw manoba he manoba don buram ha padeng junga ba jung pi klempep lada ngidon hakajaka jongki apostol ngin saong kum kine kikentin lada dei mangau Petrus lada dei mapi iwe pa iwe kum Petrus bolong kli jong ki khatarngut Petrus yole seul ong hakmat jongki dei mangau bakrau
Dei mga badan buram na pedeng jong pi barok, na pedeng jong i barok khoj. Na maru Jisu la jit inga balong unong yelam jong pi. Na maru Jisu la ong inga bangalong mga tong mau siang jong kanai ke kenhun. Baru Jisu la ayanga utau sabi jong kai ma beneng. Dei na ma takdaung ong ba krau mga. Yolesi u Petrus ong yakin ke kentin. Yolesi mga mapiru ladang idon kum hakata ke ceka jong ki khadarngot kum Petrus ngi ong kine ki ju ki kentin. Yolesi kum Yohanes ula ong Ahmad jong ki sanran ke jung u. Dei mga bakrau. Dei mga bakrau. Balai namar ba u Jisu u it kerpang nga. U Jisu it kerpang nga dei na takdau ngayo ya kana ke jing it ngayo lo di kak bangadon kam ha ke jing im junga dei mga bakrau. Yolesi kine ki kentin kinyir ngi ong hakmadu Jisu kumba ong kisanran kiwe kisanran. Yolesi u Judas ong na pedeng jong pi baro kraw mga namar ba ngadei u finance minister. Dei mga bapai bakmi ya kapisa katangka kebadan hapo ke grup ke jungi. Na pedeng jong pi kraw mga. Yolesi mga mapiru nyong ha ke jing im ke junga ke jong pi. Kraw mga ubadan kaspa kapau. Namar ba kepertai mentu abaro ngitip ngidon kami ke ngidon kami ke pisah ngidon kami ke spa ke pau ngidon kami ke jingdon ke jing em ke jungi dein mata kedau habang ngidon ke spa ke pau yolesi manga mapingyong dei manga bakrau dei manga bodon buram dei manga boyo kanam ke kerteng namar ba ngadon ke spa yolesi ngilong kumujidas hak kenhun jong ki apostol jong Jisu. Yolesi don ki biong kumu Philip ngitip wala dam long uta bakrau batri na pedeng jong ki kadarngot hanreng yoi bau Jisu haba ule kampla haba psa ya kito kisan hajar ngot u Jisu ulai ningkong o Philip ulai keli ngin le komno u Philip pad wong yu don khna badan tu ki kpu bar ki dokha. Yolesi mau wong u Jisu udon kata ke jing sania yanga ke jing sania ka bakarpang dein mata kadau ba habang ngidon ke jing ka bam kadi u Jisu wan sanga. Yolesi ko hanmen ko para ngidon kum kane ke jing snau ha ke jing em ke jingi. Yolesi manga mapi ngidon ke jing snutu ha ke jing em ke jingi mono u bakrau. Hanreng ngilatip ban ngilai u Jisu u ong ha ki iwei pai wei. U bakrau dei ta briu ubadan kekerteng kenam deu tau briu ubadan kajing ij haladi bat ubayo kajing ij nakiwei kata kapat biang belong ubakrau kapisa katangka kahajar ke bapidan hakaying kasam ke jungpi kampat biang ya pi banlong ki bakrau lani lada piyo kano kekerdan hakai melangka sadang yolese kiwei ki briu kiwan ya pi kum kita ki counselor kiwan ban share ya ke egejing kajing syam kajing ki ha kajing em lada pilong kita kinong yelap ki bakrau kata kampat biang pimpala balong ki bakrau kini ki bau Jisu uang ha ki sunran ki jingu hanrei uyet husaya ki balada pikwa banlong ki bakrau ha pedeng jungpi ha kajing em kajing pi lada pikwa balong ki bakrau ha kanai ke perthai ne ha ka juk ke pementa pi dei ban kenyala de ubakadu kamut ayu ban long uta ubakadu dei ubanengkong hanrei ubakadu kamut ayu kene kentin kimut ayu kene ki line ko hanmen ko para u Jisu ong ba pidei bandon ka jings nguret ha ka jing em ke jungpi ka jings nguret ke jungpi ka penpo ya pi hakmat ki wei ka jings nguret ke jungpi kapan ong yepi bangangam doni ka jing im wala dang adon kata kaspa ka peu wala dang adon kata ka kerteng kanam ka bor ka buram wala dang adon kanu ha ka jing im ke junga hanrei ngala bat penrit yela de hakmat jung kiwei kanai ka de ka jing suret ka bau Jisu ukwa yang abade pi bangidon ngitiba hakane ka juk ka bamenta hakane ka pertai ka bamenta ko hanmen ko para balong ki bas nguret kalong sisya kabae hadu kata mono bakwa bat pendam yela de hakmat ki wei u Jisu pani ya kana jing nguret yang abade pi dak basaj ya ki kejar jong ki apostol ki jungu hato manga mapingi kloi bandam
hakmat jung kiwe pej ya kaing kasem ka jungi haba sitnga syukurim don ka jungya mai ka jungya nya hato pikloi na em ban pendam hakmat jung u ni jungka map yanga dei manga babakla ngatip ba dei manga ubabakla dei maka babakla han rengi kloi na manong map yanga wala da ngatip ba nga bakla manga ngamla ban penrit yala dei ban dam hakmat jungka manong map yanga ngala bakla Hanrei na persang ban keno ya kane ban keno yu. Kanai kadai ka jing sisa ko hanmen ko para. Wat ki kun nilai jong ki kimi pa haba pitip. Bamangi kum ki kun ngidon ka jing le bakla hakmat ime pa ne ka ingasem. Hatong ikloy nem ban pendem ban penrid yala de. Badai mangi ki babakla. Ngi ko ban pen kesan yala de. Ngi ko ban pen he yala de. Ngi ban pen kraw yala de. Ngi ko ban pen pau hakmat ka pertai hakmat ki we bamanga tengah bit ngabiang. Hanrei kane kam dei kata ka jinglong ka bakraw ka bau jisu wong hangi menta ka sngi hanrei ngi dei ban long kita ki bas nguret. Don ka jingong haktin pareng mo. Humility is the mother of all virtues. Ka jing nguret kadai kata ka jing sedang jong ki wei ki jinglong babha ha ka jing em ka junga ka jung pi ladang ikwa buram ngide badan ka jing snuret ladang ikwa ka jing ngide badan ka jing snuret ladang ikwa ka jing map ladang ikwa ba ki wei kin pedang yangi ngide badan ka jing snuret baro ki wei ki jinglong babha ki wan bat ki mi na ka jing snuret ka junga ka jung pi tang ki bas snuret ki laban long ki beruk ba pediang da kipat babon balang den mata gadau jisu pen kan mau yang abade pi ko hanmen ko para kadon ga jing chu khana kam dei ga jing chu khana hamrai ga dei ga jing shisha ha ka jing im jong Francis de Sales ba khoj ubade nong seng jong ka seng jong ni ki father MSFS Francis de Sales lo seng ro ya ka seng jong ki sister visitation of sisters ke bang yong Hakasngi bakado haswa ba uniap ki sister ki wan haga jingtia jong Francis de Sales ki ong kopa haswa ba pindiap kai pikwa ban ai jinghi ka yangi kai ka ba pikwa ban kran hangi ki kunjung pi kine ki sister ki wan ban kali ya Francis de Sales uang tang shikantin license humility Kajing nguret ke bapidan kam tang kajing nguret bapidan kam batang kajing nguret ke bapidan kam kata sisa ko hanmen ko para kadai kajing hikai jong jisu kadai kajing hikai jong kiru kuj bara bat kadai kajing khot ka jong blay yang abadi pi menta kasngi bangi dai banlong ki bas nguret nengkong na sabe ladang ikwa banlong ki bakraw hakmat ka pertei bat hakmat jong blay kabar ujisu wong yang iban long syakri ya baro hato pikloy na yam ban syakri yakiway uji suwang halade ngawan syakane kepertay om ban syakri hanrei ngawan ban syakri uji suwan hakane kepertay om ba kisendran ke jungu kin syakri yu om ba kiway ki jaj benriu om ba kiway ki bru kin syakri yu jisu hanrei uang ngawan ban syakri pi kanai gede ke jing hikai ke jungu kanai gede ke jing le ke jungu ha ke jing im jungu kat bau dong don ha kanai ke pertai bar kanai gede ke jing khot ke jungu yang abadi pi man kasngi bangi dei ban long sisa kita ki berkloy ban syakri ya ki wei hatongi kloy nem ko hermen ko para ban syakri ya ki wei hoj ha ke jing im ke junga ke jung pi mo ngi kloy ban pen pau kata ke jing syakri ke jingi ya ki badan kaspa ka peu ya ki kito ki badan ko bor ladawan ki bahe ki bakraw haying jung pi pikloy ban syakri ki pikloy ban i ka kam ka jung pi ban don rangkar bat ki ban sngap ki hanre habawan ki badu ki batoy ha ka jing im ka jung pi ha ka jing im ka jingi hatongi kloy na em ban i ka kam ban don rangkat bat ki ban sngap ki hatongi kloy na em ban kner ki ti jingi ban yarab ki ngam tharai om don wei bru hakane ka perthei ubala ban le komta ubakloy ban le komta yala der kumju habangi pe ye jingem jungi wei kumju habangi pe ye melangkas alang ke jingi kalong sisa kane bangim kwa ban long kita ki sakri ya ki badu ki batoy
ya kita gibreu giba don hapo jungi ngi ko aban sakri ngi laban sakri tangnya gitu giba don kaspa kapau tangnya gitu giba don kekerteng kanam keburam haka imlang kasalang hanreu jisuang lada pilong ke sakri om dai tang nak banta gitu giba kraus pa om dai nang tang nak banta gitu giba don buram giba don kekerteng haka imlang kasalang hanrei nak banta kibar duk kibatoy kibarit kibaria haka jing em ke jung pi kanai kadai ke jing hikai kabar kabau jisu ukwa yengi bangin le habau khot yengi man takas ngiban poson ya kanai ke jing tho abakoi kabalai kabau jisu ang yang abade pi kadai kane haba ngi sakri ki wei ngim dei ban ap baki wei kin siu kuliang kanai kadai ke jing sisa haka jing em ke jing ni iwei pai wei habanga yarabi ki wei habanga krishanya ki wei habanga le kanu ka kam ka bahaya ki wei ngakwa ba ki wei kin siu keliang yenga ngakwa ba ki wei kin burom yenga piru kumju ngile ya kane hanrei ujisu hong am lada pikwa balong ki bakrau shakri ki wei ai ka por ga jungpi ai ka sngi ga jungpi ai ka talen ga jungpi ai ga jingdon ga jingem ga jungpi ki wei hanrei wat kmilanti ba ki wei kin sasu keliang ye pi lada ngila ban le ya kene ki laitli ko hanmen ko para jingip ka junga ka jungpi shisha ngilong ki bakrau hakmat ublei bat hakmat ki wei ru kumju ublei un sapanyang yang abade pi hakahima ka jungu bat ki wei ki pat ki babon balang akim lang salang kin sapanyang ye pi hakajung em ka jungpi ublei un sakrku yingi ublei un sapait sakmi un sapendap un sapenbiang yang abade pi barkum juru baro kibreu ki imlang ibasalang ban nga hakane ka snong ka tau hakabalang ga jungi kinsa kerku yepi kinsa yerap yepi kinsa kersyan yepi den mata ka daw lai tli ki jing khot jung jisu ka banga kwa yepi ba mangama pi nginsim bangin le haka jing em ga jungi kerpange hakine kisngi ki ban sawan kebaning kong ka dei ka jing sngoret wat pan kraw yelade hanrei pen rit yelade hakmat ki wei hakmat ublei kabar bangilong kita ki sakri ya baro om dei tang ki yakiba he ki ba kraw ki badan ka spa ka pho hanrei wat ki barit ki baria wat ki baduk ki batoy ngidei ban sakri kabalai haba pi sakri ki wei haba pi rap ki wei wat kmelanti ba ki wei kin sikul yang pi hanrei ublei un sasiu yak e ka ba pidon kam haka jing em jung pi haka na ka prathei bat haka jing em mensim aniro yo Jesus Christ